ban mutdur ba ka jingïaid paidbah yn lah ban tem ïa u paidbah. Hynrei da kaba ki burom baroh kito ki nongkyrshan ki la pyni ïa kata ka jingburom ïa la u nongïalam, ki la pyni ïa kata ka jingkyrshan kaba naduh met haduh mynsiem, haduh ka por ba ki la ai, haduh ka por kaba ki la ïaid kham pajih na Secretariat. Une u nongïalam uba wat ma nga ruh nga la ju thung syiem baroh shi katta, uba nga la ai katno tylli ki reels ki ban pynsngew sha ki paidbah ba u Bah Ardent Basaiawmoit u dei uta u khlur ka ri uba la i dei ban thung syiem namar ba u la wanrah katne ka jingïatylli ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha katu kaba ngi sakhi mynne, khamtam eh ha kaba u ai kata ka jingsngew ka jong u ryngkat bad ki paidbah, da ki hajar ki phew hajar ngut kiba la wan ban shu pynsngew sha ka sorkar tang da ka jingwan ïaid paidbah kaba jai jai. Te kata ka dei kaba nga ai khublei haduh ïa ki nongkyrshan ruh kiba wan kyrshan radbah ïa ka Voice of the People kaba la pyni ïa kata ka jingburom ïa la u nongïalam. Bad ka dei kane kaba nga ruh nga sngew ka long kaba nga dei ba ngan ai burom shikatdei eh ha kaba na ka jingduh mynsiem nga la ïoh biang ïa kata ka jingïeit, ka jingshaniah ïa une u nongïalam. Bad ka dei kata pat kaba nga kwah ban pynsngew sha phi ba ka sorkar ha kiba bun bun snem ka dei shisha kita ki sorkar kiba la ju buhrieh ïa kita ki mat treikam ki jong ki. Ka dei kane ka lynti kaba i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i la lah ban wanrah noh da u paidbah namar ba ki sorkar baroh shi katta ki dei kita kiba la buhrieh, kiba nga ruh nga ju kren ïa kata na kawei ka por sha kawei ka por. Ngam ju don kano kano kaba ngan kren ïa shah liang. Hynrei ngan pynshai, ngan pynpaw sha ki paidbah ïa kano kata kaba ka sorkar ka leh ïa kaba bha ruh ngi dei ban ai jingïaroh. Kaba ka don hangno ba ka duna ruh ngi dei ban pynsngew sha ki paidbah. Te ka dei kata ka jingjop jong ka Voice of the People mynta ka sngi, ka dei kaba kane ka sorkar kaba la trei radbah na ka bynta jong ka jylla ka jong ngi da kaba burom ïa ki paidbah bad ïa une u President jong ka Voice of the People. Ka sorkar ruh ka long kaba kloi ban khot, ban shah shkor bad ban shim khia ïa kita ki mat ki jingdawa. Namar ba baroh shi katta kane ka sorkar ruh ka duh jingkyrmen. Kumba long hi ma nga, ka sorkar ka duh jingkyrmen namar ba ym ju don kita ki paidbah kiban wanrah kata ka jingsngew sha ka sorkar da kaba jai jai. Ki wan barabor da ki jingpynkulmar, da ki jingpynkhih win. Na kata ka daw ka sorkar barabor ka ju duh jingkyrmen bad ba kam pynshai sha ki paidbah, kam jan sha ki paidbah ba kan pynshai ïa kino ki mat treikam jong ka.